Na Rympei U Hynñiewtrep ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Kawei ke khynnah kala Mynsaw jur hadin bakal hap hakapor bakadang shong zipline hamanali Himachal Pradesh. Kani ka jingmi jong ka khubor kadai hadin bala posted ka video bala yo ban ring ya kani ka jingja hakabala yo I bakani ka khynnah kadang ikmen bha nakaru kompen khi ya ka kti jong ka tangba kynsan la dkut ibenta ibakdo ya ka benta jong ka met jong ka bat usai na zipline badru kala hap kumba lai phau phut ai kani ka khynnah kabala tip kyrteng kum ka trisha bijui kar Snem karta kadai ka khon jong upra full bijui ubana nakpur baru lapen tip ba kani ka jingjia kadai ka balajia nado ka pratrik jong ne banai ulapen tip shu ba kila lech sakni ka jaka kumsi benta ban lech kai shuti baru ka khon jong u kala khynnah haki babon ki benta jong ki kjat jong ka nengkong lakit no yaka shaka hospital ka badan ha Chandigarh bat menta pat kadan han Nagpur bat empat yo jing tip satya lakala laj ne em naka jingma hakaba kadang dep biang ban po yaka nakaliang jong niu long pa uladawa badai bandan ka jingkit khle nakini kiba penya yakum kani ka jat zipline bat ru bandan ru kibale kiba lapej bat la shngan bha haba pendan kam yakum kini kijat kam